Na kabenta ki khubor Bamon kasni page but subscribe ya u Antornews. Phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Menta kasni ka Joint National Council JNC Western Zone kala pelong ya ka Jurip ya ka surok Raliang Sahsniang ha West Joint Hills District ka bajangai kumba halfway kilomitar kumshi benta jong kaskim PMGSY 3. Hadien ka jingmih khubor ha ka iadei ba ka jingsniew jong kati ka surok ka JNC Western Zone hapoh ka jingialam President Shri Hamehi Bamon kalala batang kilomitar ka surok naduh Raliang Laskein ladap pyntrei. Kadba ka council ka yaro ya ka jing persyang jeng ka sorkar ban kentiu ya ka roi kapar kila penpau ya ka jing sngokya halor ka jinglong bambiang jeng ki surok ki bedang shnat mai. Ki belas new no tang hadin katu kat nepor baladap pendep da way u contractor. Hagani ka jingnet Jurip lalap bawat ka black tom badon halor jong ka surok kalajat lupa. Ya gani ka don kamban maramot mardor ka bapen I ya ka rukom shna ka baklembiang. Ka JNC ka kentujur ya ka sorkar bad ya ka company ka badon ka jingket kli. Ban le kloy ya kini ki jing'e bad ban penti kena ba ya ka surok on shna ha ka rukom babiang bad babha. Kani ka surok kalong ka bakong sanbha na ka benta ka roy ka par jong kishnong bar ki jaka ba marjan. Bar ka jingtei ka babiang kan ay jingmentoy shibun ya kinong shong shnong laong ka GNC. Ka council kalapan ksan ya ka jingkular jong ka ban but dien bha ya kani ka jinglong jingman ha ki por banwan bar kan ya sa na ka benta ka roy ka par ka bane ha ka thai.